Kajingnya pulih ya ke kitab Daniel, kawai hadin kawai kelenong, ni ai kublai bat ni piang sengu bahaya pi baro, ha ka ketang Jesus Christ, sya kaneka channel Kasih Gospel Media. Kajingnya pulih ke kitab Daniel kawai hadin kawai kelenong, mentang lepoi sya kelenong kabakatwai. Kani kelenong kalong kawajrong namar kawai hadin kawai kidikot nyiha pani pulir kat bat ke history. Ngalai pia ia kani kelenong ban batai ha kisau benta de ka benta ka bankong ka bangal ai kerteng kalong ki jingle palapan kemau biang. Daniel kelenong ka bakatwe kidikot ka bankong u Daniel uong ha ka snem bankong jong u Darius unong mit ka batau yo snem sanspa laipo kendai BC. Kabamut ha uni uju usnem. U Daniel haduk kumba asin. Uyoi ha kajing itu pau kajong u ya ki bamayan. Daniel kalano bakendai kadkot kaban kong. Kadkot kabaar ka kum ka kitab u Daniel kalano bakatway. Ubatay bat uang kumni hakmi. Salangot syuk isim kinmi ha Persya. Ngite bos im uban kong jong ka Persya ude Osiris hadin ka jingyap ka jong u salangot kisim kinmi kitho ya ukambase subar bolong ukun bahe jong Osiris ubala sanshar hapring kini kispasnam sanspa lepo hadu sanspa arpo RBC ubar ude Usmades ubala sanshar tang shipor haunu usnam sanspa arpo RBC uniru ulong upara jong ukambase subar Nalta ubalai ude Darius banikong ubajulong unang ap sendran bajan jaw ukam besis ubala sensyar hapadeng kini kispasnam sanspa arpar hado sauspa prapun riu BC nalor sakini kilangot udaniel ubatai ba undan ru ubasau ulong ubakhamruspa shibun ya kita baro uni ubasau ude usesis ubanikong Ubadai ru ukun jong Darius ubanikong la jo khot ru ya u da u Ahasuerus ubla shongkurem ya ka Esther pla bu jikmau ha ka Bible unius e mula sensyar hapadeng kini kispasnam sauspa prapun riu hadu sauspa ripusan BC ha ka kitab Esther kalanong bankong khot ka bankong hadu ka basau labu jikmau shapau unius em baulong uberuspa hadu kata-kata bat ubadonam bat ka Bible kong haba ulaman klan di kispa jong u un perki ya baro Persya ya ke Himagris katkom ke history hadu kumbasan po alak tam kirang ba sipai hakatma termo paile ke badai hausnam sospa prapo BC Persya ya ke Greece ulak pengki Henry hauju usnam hakatma salamis ulak sya remno Daniel kalanong bakatway kedekat kabalay bat kabasau ni kaong. Di ways im ubadan bor unmi uban sensyar da kajing sensyar bakraw bat unle kadba uman. Uni uthaw yos im Alexander the Great jong ka Greece. Ha ka kitab u Daniel kalanong bahnyaw kedekat kabanriyo la penisrim ya ka Himagris. Kum ula basa ubadan saw teliki kli bat saw teliki tamniang. Haki kitab u Daniel kalau nombor prala batai ya kapashi ya ka Himagris da ka jingilam jong sim Alexander kum ulang somo ubudan kawai gareng bad hadin kata saw teli kireng kimi kini kisaw teli kireng kitau ya kisaw teli hima kiban mi na kani ke jai benriu Daniel kalau nombor pra ke dekat ka ba arpoar kay ba ka Bible ko ong Daniel kalau nombor katway ke dekat kabalay bat kabasaw bat anda ulami kabathaw yos em Alexander on pengkhen ya ka hima jong u bat on sam ya ka sha ki Saul beneng Henry om shaki khun ki ksiu jong u katkom ka history wa Alexander uyap hakakarta lai pulai snam haujun khalai terik jong snam lai spa a pulai BC ya ka hima jong u lai phia a ki sangot ki general ki jong u pa kita kilau Cassander Lysimachus Ptolemy bat Seleucus Cassander yo e ka banta jong ka Greece bat ka Macedonia
Ulisi makos uyo ika benta jong Thrace. Utolmi uyo ika benta jong Egypt baka Palestine. Bat usilkos uyo ika benta jong Syria, Mesopotamia bat Persia. Hapdeng kini ki artli jong Utolmi bat usilkos. Hapdeng kini kadon ke Egypt baka Syria. Labu jikma haki kitab u Daniel kalanau bakatway. Bakadon ka jingila thama ka bashir khaibha. Kumbang laong na ka hima balai phia jong u Alexander labu jikma ya ka jingile jong ka hima bashate bathoi ka Syria bat ka hima ka bashati batho ya ka Egypt. Daniel kalanau bakatway ka khat ka basan hangni ka ong. Baruta usim na shati unlong uba denbor batho yo usim Ptolemy ubankang sata. Henry uwei na kirangba jong u unkham don bor ya u. Patho yo siem Seleucus ubankang nikata. Namar 1 ya kibenta ki hima jong ukasanda. Olesimus lakni hadin da Ptolemy sya Egypt. Henry Seleucus ulayo ban kedrop lang ya ki baro sya Syria. Day namar bakadon kejinya kanat kejinya tan pelak pengki ya kitma baper ya kabang si puli benia kadkum ke history ka jingile jong ka hima ka bashatei kemangalong ka thoi ka Syria bat ka bashati ka thoi ka Egypt hashwa ka jinya sup kiladan haduk ma atli kitma blakhot aktin way Syrian war katma ka bankong ka de spasnam aspa nyo posa BC hadu aspa nyopu BC katma gabar kadai hapadeng kispasnem aspa ripo hadu aspa sanpulai BC hadin katma kabar kidan hapadeng kajinya sukshipur kum kadak jong kajinya telok usim ubana shati kabatho yo Ptolemy ubar ulai ala kakun ka Berenice pansyong kurem bar usim ubana shati u Antiochus ubar Daniel kalanong bakatway kidukat kabanriyo ka Bible ka ong. Deha kabakot kisnem kinya soalang. Kabatho ya kajinyasok. Bakakun kantay kabatho ya Berenice jong tao usim batho yo Ptolemy u baar. Nasyati kabatho ya ka Egypt. Kanuman siya ta usim nasyati siya Antiochus u baar. Manpulong kajingkot kabumot kajing siyang kurem. Hoon ka Berenice kala-kalalong kakurim ka baa jong usim Antiochus ubaar nalor ka tengah ka bankong ka ba uladan ka Laudis kay ka ba ngi pulis isu Daniel kalanong bakatway kat ka banrio tatel labatay Henry kan ombat yala kabor hakik sangti jong ka kabumot ka ni ka Berenice kan omyo ya kabor kabatho ya ka shukis namar bakadon ke history katkom ke history ka Laudis ka tengah ka bankong jong usim Antiochus baar hadin balasya kantat yaka bat khantam yaw khun jaka kum ka jingyo kanti yaka shukis lengba ka jingyar pateng kala peniam no shisnon yala usim Antiochus ubaar da ka ba IB bat yaka Berenice ka tengah ka ba jong u lembat ya ukhun shenrang jaki kala pha peniam Daniel kalanong bakatway kidukat ka bahinyo. Henry na ushuloj uba na kithiet jong ka Berenice unyang uway batho ya Ptolemy ubalay. Long ba uni ulawan ban penihar keput. Namar ka jinyap kapara bat upasa jong u. Lapan ki ya kathma blakhot aktin uway the third Syrian war badai hausnam aspa saupusan BC. Daniel kalanong bakatway kidukat bapra kay kablaja habring katma kaba uyo ekabor kaba uda job bad yaki blay thau jongki bad yaki durblay bala shusan jongki bad yaki khiu babha joki kiba dagarupa bad kaksier unring mrau sha Egypt bad un kandan knyat snem na uta usim pathoyo Seleucus ubaar katkom ke history hadu kumasapu hajar telen kaksiar ki khiu baramdor hajar sanspa teli ki blithau ki bala jurong da ukamases she Persia menta ulawan ra biang she Egypt
Kinong Egypt kilainam yaw ni Ptolemy uba lai da u Euergetes ba khat aktin pareng benefactor kabamut uba ai jing mentoy. Daniel kalanom khat wei kit khat kaba khandai ni kong ti unwan pai pathaw yu selkos ubar shapo kahima jongta usim pathaw yu Ptolemy balai nasathi Henry un pai pat shalakari ka history ke thu balai bawla hab un man phaino namar bawla masaujur na ka jinghap naw kulai. Daniel kalanom khat wei kit khat ka bashpo ni kong Henry ki khon shinrang ki bathaw yu selkos ubalai bat u Antiochus ubalai the Great Jong unius im selkos ubaar the Fourth Syrian War pala day house nam aspa apway hadu aspa khanyo bisi bakadon ke jingle ka bashir khai ka history ke thu ya ka jingle ka bajur e ka day pala khot aktin away the battle of Rapia ka day house nam aspa khanyo bisi ha ka bala penangkam da ki hati balhikai bha banile pantur syakathma longbau Antiochus ubalai ubala penangkam haduk kemba shispa ar ki hati ban riu hajar ki sipai haki kulai bakilai syong rangkat bat ki riu par hajar ki sipai daka kejat bakiyat pula syak ramno haduk kemba khat saw hajar ngut ki sipai la syak penyap masaw hajar ngut la set pendi. Daniel kalanom khatwei kadkhat ka bakhatwei bakabakhat ar tewta usim nasathi bathaw yu Ptolemy wasapat un khi bita bat un mino bat wile thma u Antiochus ubalai bakani gadika 5th Syrian War badai hak spasnam aspa ar hadu aspa BC bakidan ki thma ki bashir khai baka history kabatai kabangamla banjek tenglut hangni. Daniel kalanom khatwei kit khat kabal khalai ni kaong tewta usim nasate bathaw yu Antiochus ubalai unwan phaipat bat unyalum ya upajba ubakham kraw namar kadon ka jingita lok bat Philip. Daniel kalanom khatwei kit khat pakasa bat hakita kipor bun kin kini kintin kin ka thaw yu Philip ubasan bat u Antiochus ubalai kin yengyale yu taw usim nasathi yu Ptolemy ubasan bagi khun jom kita kiba lejubor hapdeng kibriu jomi kini kibriu jomi ki thawi ki jiu langba ki khun Utobias ki balai don bata kin penyang yaladi ban pendap ya kata ka jing tu pau ka bomra ban pendap ya kata ka jing sedang jong ka rom kum ka history Henry ong ka Bible kin kelano. Daniel kelano bakhatwei ke kha bakhasan kum tau usim na syate bathaw yu Antiochus ubalai unwan bat un penyang ka kanton bat un job ya kanong ba balakerkut ka bathaw ka Palestine baki sangti jong ka shathi bathaw ka Egypt kin omla yeshan namar ba ka Palestine bat ka Egypt kaladon hapdeng ka jingya kanat badai ha ka thma balakhot aktinaway Battle of Gaza badai hausnam aspa iwe BC ba u Antiochus ubalai ulawan ra ya ka jingjap kumbang ladap manipuli na kitab Daniel kalano bakhatwei ke khat bakhasa hani kaong ban pendap ya kata ka jing tu pau kabamut ban pendap ya ka history ka jing sedang jong ka himarum. Daniel kalano bakhatwei ke khat ka bakhande ka bangin si puli bania ha ka banta ka baar ka bathaw ya ka jing sedang jong ka himarum kan mau ba ka jing puli ya ki kitab Daniel kalano ka baar kalano ka banyo kalanong bapra kalanong bakhatwei kadai ke jing pengkemau syapang ki hima ki bathaw ya ki hima Med Persia ka benta jong ka Greek Southly ki benta balai phia jong ka Greek nang ta ka Rome syaphautli ki hima ki balai pai na ka Rome bar kumju ka Papasi kini kilong ke jingya puli pan pengkemau ka kum balak bu jikemau kitab Daniel pakadanru ka jingkai na ka benta jongi ki baem hagni kesengi baya ka bakak tinjom blai kaya thulpa la pendap kawai hadin kawai to ai bo blai ongkurku yang ilang baro nak ta ka bronjom blai amen. Nginget ki khubor kilong ki basyai kat kung ka Bible batu ai ba oblai ongkurku ya pi baro sngop hawa klet ru ban share ya kini ki khubor sya ki paralok jong phi ba ru kumjo ban subscribe
kenang mapinyo ikijing tip ni notification man kapor. Kaburam at kajungo ngi Aisha Ublay. Amen.